Rah ka um ba um san jong ka wah Simsang ïa u Lenditbert Ch Marak, 39 snem ka rta, uba na ka shnong Nengkong, kaba ha Siju, kaba jngai tang kumba 20 kilometer na Baghmara. Une u rangbah u la leit sha ka wah Simsang ban tong dohkha, katba u dang don ha ka um, u la kyndeh shadem bad u la kyllon ïap ha kane ka wah. Ïa ka met ba la per ha sla um la ïohi da ki briew na Siju kiba la pyntip marmar sha ki pulit kiba la wan shim ïa kane ka met ban leh ïa ki eksamin ba donkam da ki doktor ha katei ka shnong.